ka jinja ka bakong san ka bathung ban pin bet ye ki jingya kin art khapot ka hima nong man saw kala pun nong ye ka jingya lang bat ki nong lam jong ki art ko art li ki shnong garu ba ha ba ko ka jing pet jing mi jong ka jingya lang ka badal long ka shnong bang jeng bala pun long da usia ki tri jong ka hima obadi pet ki shnong ki thau garu ba jones so shang kala pun le jing mot halor bun tli ki mat ki bai dei bat ka jingya kin art khapot ka badang ne hadu mata ne kamat ka bakham kong sane ha ka jinga kren ha ka jinga lang kade ka jing e jong ki brio ha ki kislang garu ki badan artli ki electoral photo identity card ane epic bat ki card russian ki banan jilla meghalaya bat assam ha ka ba ki yo jimen toy na baro artli ki jilla hadi kani ka jinga lang oba jones so shang lo ong ba ka hima nong sa na ka por kala ba tha ikinong shang shunong man pendu no ya ka jing dan artli ki epic bat ya ki russian card mala ai da ka assam bat ban pinne bet tang daki bela ai daka jilla Meghalaya kani kalong banyadan kinu jerwat hakimat rekam balawan ra da atli ki jilla ban pimbet no ekam khappo kaji banjur lang daki nong yalam sunong ban pindu pendam no ekam ko kisla kade ga dakashin jang ka sinjam kababha shakalinti jang ka jing tre lang ban kajing yang tilli ka wai hapo kisnong garu ki bahaba po ka himanong masaw ko kajing kashan ekijing pasang ban pimbet ekijing kinat khappo kini ki jaj benriu karo ki hadman ki jongi tu ko ni ki snong kim pak siau tu hadu kanu kata ka jinglong trai hadu kanu kata ka jinglong jaj benriu komba ong ba ki jaj benriu khasi bat karo ki dei kana ki jaj benriu jong ka Meghalaya andre halo ka jing baro umut nakaliang jongi kum kahima ngi wan pensai hang ne ba kham tam ka bayade bat ka ration card te kan ni ya tai katu kan ni ka bayade bat ka ration card nama baki kidan don hapo asam hadu ni kisngi te nakalian ki hadman baro kamod ba menta kasngi hi mati kila de declare bat kila komu ba bangin no badai so asam hadin ba hadin bangila de pensai ya ki katu kan ya ka bayade bat ka ration card epic bat ki wai te nakalian ki hadman baro kelmut pen pau tang ka wai ke jimut hi ba kila rai ban dilino ya ka badai sa asam te nakalian jungi ngisno kemen ban ngisno tenat ha ka bayade bat kini ki kam ka bayade bat ka ration card bat kajing rai bat kajing lakloi jungki bakin kwa sama Meghalaya baro sikata kamdei ka pekidon tang asam Meghalaya kidon baro kini kinlong ara te nakalian jong kahima kamud kila pensai kedar haki ba nadu menta ba kidai ban sim no tang kawai ka badai Meghalaya kila menjur te maki kila dat menjur bar kila snau kila bakila rai ban tang kawai ke jimut bakin lum ya ka dorbar bakin kila rai ban dilit no ya ka badai sa asam to ka pon ka baar ka bayar dei bat put sam te bangin lum knang yakini ki perlo karo ki hadman ki sekretari bat kinong senong kelayawan bun hangne mentah po bangjang ba maki kila don ke jisngau leng kila don ke jisngau lengo nomor bakat tum ke jinya keren jong ki ar ke sarkar ba usapan bajno ya put sam den bapli na pengena kalian jong ki hapo kanjing pej jong kahima hab ban ya keren hab ban ya tainia hab ban ya plu jimut bangi nomor ba kata ke jisngau lengo ke jong ki kemun kala pen kulmar ya kinong song thau lengba kilong bat pin kala ar ka jinglong song long thau teng ka bakin lai na sa asam teng kin lai sa Meghalaya nomor kata na kalian jungi kum kahima ka bayade bat kane nilawan pensai haki ba baro kum kinong song ba haswa bagi bau sarkar asam ban Meghalaya sa penbeje ukut sam andai ka benengkong pide pendep try ke dokumen ka dokumen jong usim kat kum balapas dau gubernur ya ki register ya ki put nong sensa ya ki map jong ki ba usim la le kalau ai te hak bayade batani te baro kum kinong senong hapo ka himan nong mensau jong ki thang garo atli kisno kila komu pat kila song komen halor kini komen But don katu kani ki babong padle ro
kila kular bakin le no ban pendep no ya kenika kam kum ka jing long trai ya ka kendau siap namar bangi kita ye pendeu kasih berkaro ban don ke dokumen halaka jo